Inspektor Kordon. Wat akan dong belaj tang imiau ru. Ngan wat epi bat penom laj nak ti jong ka an. Ini mau tu inspektor bon temai. Saya pikai adukan nu laban le. Tang ba tip me umen jong karisa usaan yang begini hap. Tang bat hi ko ba hi nyan yai ne tang bat hi shilin jar ka jing em tang bat hi ko ba hi ngalarai. Namdan keti kene kakam jonga kade po kich shabaka kich namti be. Kitu kitrak kiba pikam balai piplan no. Don kiba pressure ne hakan korkom balai kiri jong high level ne. Hakmat jong ahi. Amdan high level dan low level. Amdan bahek bahan. Barok ki long lut kumju. Ia ki